Shugor nag-shlem jong unongsan Hima. Kakenhun Ïalehkai jong ka Assam Regiment Shillong kala yo ban Korea ka jingjop ha ka jing Ïalehkai quarter final kabaning kong jong ka Lympung Ïalehkai invitation knockout football tournament arhajar arpu ardo arpulai ya kabala penlong dengan New Nongston Sport Social and Cultural Club. Katiga nam tam jong ka Assam Regiment kalawan hadien bakala laban Pynliem no da shigol la not ya kakenhun Ïalehkai jong ka Shillong Lajong FC ha ka jing Ïalehkai persya kabalalong ha kasingi baar jong katayo hamadan New Nongston. Shu lingba katay ka jingjom ka Assam Regiment kalayo panrung siya ka semi-final jong katay ka Lympung Ïalehkai. Ha katay kasingi ya ka nam man of the match layo man kordo Muhammad Alamgir na ka Assam Regiment.